Parlok baro adin belawan ra syapang I kentai kasi I belong I MLA but im cabinet minister beningkong du na pedeng ki kentai kasi mentapan inya pai sa syaka jing urang bak kasi u belong u MLA but u cabinet minister beningkong du nang ne nagari kasi but la ru ban khot yu da ukpa kasan pertai hagari kasi but jantia kindia tong inya pai syapang jong ne urang bak ubakra nam hadu kata-kata berkakerteng kejong u kalong ujoy Mohan Roy lakhai ujoy Mohan Roy hak snong siela haka khat ar tarik ujeliu hakas nam khat praspa propusa ulayo ye kejing pule ha siela haba udangret bat ula pule hangne tang hadu ka third class lane ka class 3 nang ta ula late ban pule shika normal school haso ara nang ta ulawan pule pat sya Shillong na kabantabon pas ya ka entrance hadin ka entrance ula lek pule BA Haduf College hakal kata ula pas ya ke BA haka khatway tarik ulabel khat khandai spa sa hadin ka BA uba joy ulamut ban beteng saya ka MA haka filosofi Henry kata kapor lawanca ka jingpen kelak Hongkong ia ke jing temu jung ubaro namar bah Hakum kata kapor butmo ulayo sengo penban ya ka jingkhat banyalap ya ka gospel bat hakata kapor kala penlong yu ka jingleng a pisa mensem yano unjit la unjit ya ka jingpule MA lane unjit ya ka jingyalap hakata kapor ka jingkhat kam shimlalong ka jingkhat brio lane ka jingkhat danore dano Henry kala long ka jingkhat ka bara pesat mensem bat ka bala pensengau ka jingim jung u dau belai nongbu nang tha kumta kane kala pen khiwen ye ga jingmut jung u yano banje bad yano on ina kumta ka ba khadu ulaje ya ka kam banlong unang yalap naga bata ki mensim ki pokordo ka kimi kala sngosi ya kane ga jingle jung u Henry uba joy kum ubre shamla kala din shu na kane ka kan wat hashwa bo unyo ye ga jingkhot uba joy ulal julong lupa ubre uba shit ram hakikam niam haki sngi jonga jingshong school jung hakal kata ula juyalap hakilat hakidong jongka dong ba kor kata ujuyalap syapang ka kateng ga jong belai bat haki jingyalang jongka YMCA wat hashwa bo unyo ye ga jingkhat no belai uba joy ula julong lupa ubri uba shit ram hakikam niam uba juyekit ya ba ikikam jongka balang haki sngi ga jingshong school jung hakal kata ula yalap ru ya ka gospel hakilat berkinong ba jong ka kata uju yalap ru haki jingelang jong ka YMCA menta ula yo ya ka jingkhat ula nang shit ram shu ban yalam ula ya keleng gene gari ban yalap ber ula ringi ki pai ba ki babon sha ka jing yalap ka jong u ka jingmi ka jong u kum unong yalap niam ubat mai kala penmi ru ka jing ya pher jingmon bat ki nong yalam ka barang presbyterian haki to ki por shimlala ban penbat ya kane ga jingya pher jingmot kumta ha pedeng ga jingya pher jingmot ka babon uba joy ulami no na ka balang presbyterian ban seng pat sakawai ka balang trairi kata ka balang ublai lane ka chat afgar haba ulalong unong seng ya ka balang lajong ulas dangru ya ka kot kubor niam ka bau ai kerteng ga jingshai ka gospel ha ka snam khat khandai pasan kumba khat prasnam ai ulalong u editor jongene ka kot kubor hakaba ula tho bon tli ki jing tho chiphangan niam kum uriu niam ula tho ru palat khasan tli ki kwan niam ki bakan thop katokat ne hakikten pharang haga jing tre jung u kum nong yalap uba joy ula yo ro shibon ki jing aimen sem na ki missionary na ri pharang hakaba loi kendu teng ru barki hakal kata ka jing ye dai jung u barki kala nang jan hadu kata-kata kala penlong bakan wan chungo ye gari khasi na galeng gane kanhun ki nong yalap barka ni ki missionary na kari pharang kalawan kabakarteng ka Miss M. Evelyn Nichols ka khun kan thai ba marway jong u Dr. Amerika bar ka wan ru na ka longying ka badan boram hadu kata-kata ka don ya kerdan ki bahe sudah hakane ka longying bar ki badan hakane ka longying jong ka ki de ki batrai kam soka Amerika haba ka Miss Evelyn kalawan syari kasi de uba joy uba lachau ya ka ba klempoy perkhat ba ka Miss Evelyn kan kalalong hadin pat kalok ka jong u kila ya poi kha hakasnam khat khandai spa nyong bat nadu kata kapor uba joy ulapan kalano ika kateng sha ujem joy Mohan Nichols Roy
da ka ba busu ya ka kateng ka lok bat ka kateng ga jong u ha ka ju rengkat bala ka lok uba joy la beteng ya ka jing yalam jong u halagari bat shabar ru ka jing yalap jong u halagari bat shabar ha ka snam khat khandai spa khatla uba joy bala ka lok kilami ben lai shari Amerika da ka bayat yang ba ka China bat Japan kat bai dang don ha China kilai poi shaswar ka barem ka bakateng ka chingkiang bat hangtau la yalap bunsingi ya ka gospa syabo un mi no na kata ka soar katu kat ne China kila kala Kristan kumta hadin bakini ki briwa China kila kala Kristan kila karpar u yu ban pen baptis yaki te parlong anam kwa ban yakren jrong syapang ka kam yalap ka jongu Henry ngakwa ban yakren syapang ka kam san perthai dai ha kesnam kat khandai spa kat khandai la don katu kat ne ka jingkala hak balawan ra da government of India kata ka ak kat khandai spa kat khandai hapo kani ka an baru ki jaka lait no ka Shillong bar kanton man lapan hap hapo ka kerdan jaka sadin lene kata ka backward tracks hak por budget no mikmat kini ki jaka ki sa kumju kimpat yo ya ka bor budget no mikmat shaka dorbal tawan namar kata ka daw ya kini ki jaka la shumi ikmat do ubriu ba shutung hi da ulat ya ka ri khasi jantia la mikmat do Reverend JC Ivan missionary but headmaster ka government high school Shillong Henry ya ke Shillong pat kumbala ong haneng shem labu isu yaki haka kardan ga jaka basadin kumta ki briu jong kane ga jaka kila yo banjit ya ki nong mikmat shaka dorbal thawan kane galong ka sin ban kong ha ki briu jongi bakin yo egala ka bakum kane kumta ha ka sinam ka khandai spa arpho ka jingkali ka bakra ka badan hakmat ki riu palkhat ka Shillong kalong yano an penyeng ban pha shaka dorbal thawan kirang ba kasi jong kito kipor kilapet do briu babet baru betbet hakikam jong kene bat utau bala bantrai ya kakam bal penshet Henry kim yo uwer ubriu ubat tebet bat ubat tebet tam ha kata kapor dei tang uba joy amdon uwer ubala ban kham tebet ya u ulalong ba pule pha baru basang pathai bapana khatin kathlik kumta kilaya menjulang de kirang ba ban penyeng election no ya u ladon kecing sngo persha ka bajor pha yu uba joy ba unrung shakakam san pathai namar ba udai unang yala Henry uba joy ungai bakalong kecing persha ka banajong hi ba udai banrung shakasan pathai kumta ulap dang ye kete kecing terwa ulayale ye ke election ba ula jabro kum udkhat ka dorba thawan hakabalatip akata kapor kum ka legislative council uba joy ulapan paw yela de kum uriunang uritep kum uriusan hima ubatbet tang mai rung hi ulawan ra ye ka bil ka batmu ban penduk khat ye ka jingdi aphin ka jela asam barok kawai ka dorbal hakata kapor kala kubul ye ka bil belawan ra do ne bat ulat pat shem latre ban soi ye ka namar uang balapas kerki ya ka ber hakaba ka ying dorbal ka chong perkhat kam shem la perkhat seni bha nalor ka bil aphin uba joy ulawan ra shu saya ka ber the Assam Student and Juvenile Smoking Bill ya ka bala kubul da ka select committee ban penlong an no ya ka nalor kani lawalam ya ka Assam Temperance Bill ka bathau ban wenglut khat ya ka jingdi kya na ka jalla Assam barkwai uba joy tang ba ulong MLA re ulong ru unangkit jong ka ri ba ka jat ben riu khasi bat ulalong ru secretary jong ka Khasi National Dorba dai haknek snam hi belasang ya ka Khasi National Dorba hakaba kanthop ya baro ki CM Khasi bat ki serdar kari jantia lajit ya UCM Olip Singh kum presiden bat latan rong ya uba joy ya ka kam ka bakhia kum secretary kum ba lais nam tam uba joy lakit ya kene ka kam bala yutu ba ulong weni kit khat uba kit khia bat batresh tam shibon na ka bata ka sang nalor ba ulong udkhat ka dor ba thoan bat secretary ka Khasi National Dorba uba joy ulaya dan ketiru aga jengken tiwi ki samla shang school ulalong ru presiden jong ka Khasi Students Conference ka jingdon ketiga jong u haki wei per kiseng kum kitai ki jing kam jong u haki ying dorba kalapan priang ye ka kerteng berkanam ga jong u wat shadu ka ritor barok wei ka jingja Assam Students Conference ka balalong hadi broga haka khat khandai bar arpho tarik urisa khat khandai spa arphnriu ka penpau hadu katno ka ritor ka buram ye ka nam ka bakrau ga jong u hakene conference uba joy ulalong presiden laong bakane ke jingjia po divruga tang shumari rung uba joy ki pat ba kila risa bat kumba shiteng mer ude benya lenti ki pat ba kila ya ap halenti namar ba uwan presiden krauna bat danam kerikasi bat kila yitit
da ka bom de ka sing ban le buram thau buram yo une urang ba bat kumta da ka perta bat risa long ka buram yo presiden kat ba udang ya ka passage barak away kila yang lang bat yo i ya ka khamat ka jong u kila yo snow ya ka kerteng bat iki kam ki ba ulale handrai ka khamat bat kim ju ye i dai ha ka sin kong ba ki ne ki briu ki yo i utang surung ha medical school kila yatam ya ka wei ka konsa kum ka jing pedang buram nak benta une urang ba ha ka jing kren jong ka te ki jing lang uba joy ulaban ki khna school bagi dai ban long ki batrai ya la ka kamram ban long ki ba kalu jingmot ki ba binia ki ba pikir ki ba roy ki ba smur ki jingmot bat ki nong penyesuk ban it ru ye ka kam bat ban shifting ya ublai ka baning kong dai ha ka snam ka kandai spa so pen reula pen long bang ye ka election bat dai ru akan ka snam ba ka party kongres ka wan ban yu kjat ning kong hagne hari lum kasi bat uba joy ha ka ne ka por ulayeng ban yale no na ka party kongres bar ulalong unong jab du ba uba joy ularum cha kam san pathayak snam kat khandai spa arphau umpat ju sharam ha kanu kanu ka election khamnyar ban shami ubri uba kumu uban shu job den terbai handai dei tang ka jingyap ka bala rairem ya u na ka kam election bat hapadang ka jinglong temen ka jong u ula klat no ha ka jinglong temen ha ka shitarik naiwing kat khandai spa kat khandai parlok kene kalong ka khana ka balingkot shipang uba joy hoi ngai thu lingkot ngangai ladangin ya thu lot ikene khana kan bampor kumba shikenta ai ka jing jorong ki kam ki bakrau ki jong ba joy te kine gilong tang ki kam ki ba khamat ki ba ngai thu tengah ngai ba pin sayo ru ka jing tep ki ba bne na mari ya ki kam ki ba bne ka jong ba joy da ki spa tali ule am shamla ya thu lot hange te parlong in session lang ba kane khubor ka khana lingkot khubli chibon